na. Kalong ka aka ba pen bitare ki patba jong ka dong ka than ha ka be de ba ka jingbom pen biang ne ko ngu jong ka we ne ki company pen trei surok ke Nhidcl ban shna pen he kat kum ka jingmang tulen ya ka surok na Jingkieng Borbasing Ranikor shadu lat Alikwareng ha ka ba na kalyang ka FKGP bat wat menteri ba dei pet ya ka tanat surok ula dep an ai jing Bthah ban shupan kan mawi ka ni ka surok tulen na kalyang ka company Nhidcl kala shna pen ret no ya ka surok ha ka jingjingai kumbalai kilometer tam bat na kalyang ka seng FKGP Southwest Khasi Hills District kala let ya kendu yu Deputy Commissioner Southwest Khasi Hills bat ru na kalyang ka seng FKGP ha ka South Tarik uno pra arja ar paulai kala berngam ban pha da ka PIL lada ka ni ka company shna surok kamla ban Pyntreikam da ka tulen kumjuru watla uba President dan song ubade menteri jong ka tanat PWD jong ka sarkar jela ulale jurip hi markmat hakalai phau tarik unai wing arja ar phaulai haringkat ki officer sarkar batru layadon langru UMLA ka than uba Pius Marwen haga bahaga tiga jinglet jurip uba President dan song ulakular ban pha trei biang ya ka company Nhidcl da ka tulen ban pen he shu ya ka surak